Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka shnong Nongjrong kaba don ha Mawkynrew Block ka long ka shnong ha ka thaiñ Mawkynrew kaba la khring shibun ïa ki nongwankai suwari na kylleng ka pyrthei ha kiba bun ki liang. La ka dei ha ka kam rep kam riang kum u khaw u kba u sohñiam tra bad ka jingitynnad jong ka mariang. Katei ka shnong Nongjrong ka dei ka shnong kaba don halor u lum ba pyllun kum ka bol haba peit na jngai. Ka long ka shnong kaba pawnam tam na ka jingdon jong ka wah Umngot kaba tuid na katei ka shnong. Ban tip ïa ka khana jong ka shnong Nongjrong ka dei ïa u sohñiam tra orange ne mandarin. Na ka liang u Lad Pathai u la ïoh ban wanrah ïa ka khubor u sohñiam tra ba ka sorkar ka kwah ban pynlong ïa ka tamasa shaphang utei u soh kaban long ha shnong Nongjrong ha ka taïew kaba ar jong u Kyllalyngkot jong u snem 2024. Haba ïoh ban ïakren bad u Sardar ka shnong Nongjrong, u Rangbah Pynshailang Syndri, u ïathuh ba ka shnong Nongjrong ka dei ka jaka bad ki jaka jong ki nongrep kiba rep baroh shi snem ha baroh ki jait jingthung kiba kynthup ïa u sohñiam tra. Shuwa ban ïapur khana ïa u sohñiam tra ha Nongjrong khyndiat, u sohñiam tra na Ri Khasi Jaiñtia la ju tip kum u Khasi Mandarin ha ki por mynshuwa. Ha kitu ki por ba u phareng u dang synshar ïa ngi hangne ha ri jong ngi. U dei u sohñiam tra uba shngiam tam ha ka pyrthei, best quality oranges in the whole world. Une u jait sohñiam tra u mih bad kynrei bha ha shilynter ki thaiñ Ri War kiba don markhap, bordering bad ka ri Bangladesh. Na kata ka daw ïa ka thaiñ Ri War la ju tip kum ka kper Eden jong ka Ri Khasi Jaiñtia, namar ka deng da ki kpieng sohñiam tra ba stem kmur kmur ha ka por tlang. U Sardar shnong Nongjrong u ïathuh u sohñiam tra ha katei ka shnong la wanrah symbai da uwei u rangbah ka shnong na Nongjrong na ka shnong Nongjri. Ka shnong Nongjrong ka dei ka jaka ba ki nongwankai suwari kylleng ka pyrthei ki wan bha namar ka jingmih ki kjat jingtyngshaiñ sngi por dang step phyrngap, ïathuh u Bah P Syndri. Shuh shuh ka shnong Nongjrong ka pawnam na ka wah Umngot kaba ker ïa katei ka shnong bad ki shnat wah kum ka wah Umli, ka wah Umtongkhar bad ka wah Litang na Ummulong, ïathuh u Sordar shnong. Na ka liang ka shnong ka la long kaba la pynkhreh ban pdiang ïa ka tamasa sohñiam tra ha ka sien ba nyngkong ïa kaba la dei ka plan jong u MLA ka Mawkynrew, u Bah Banteidor Lyngdoh. U sohñiam tra ha Nongjrong mynta u la sdang mih bad ka por u sohñiam tra hangne u kut haduh u bnai Ïaïong, ïathuh u Bah P Syndri. Phi thuh khyndiat, phi sngew kumno lada ka sorkar kan wanrah ïa kane ka tamasa sohñiam tra ha kane ka dong ka thaiñ jong phi? Khublei shibun na ka liang jong i Antor News kiba sa shisien pat phi wan hapoh shnong jong ngi. Te kumba ngi la kren tang mynshuwa ka san snem kiba la leit noh, haba dei bad kane ka tamasa sohñiam tra mo. Te na ka liang jong u local MLA jong ngi te u la pynkynmaw biang sa shisien ba ngi mut noh ban leh noh mynta u snem, une u snem ban wan 2024, last week jong u January. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong ka sorkar kan shim khia ïa kane ka kam. Haba dei kane namar ba kumba ngi la kren tang ha ka por mynshuwa ba long ba u sohñiam tra Nongjrong u dei u sohñiam tra ba la paw ha ka ïew ka hat, tangba ngi dang duna pat ka rukom marketing, packaging ïa u. Ngi kyrmen lyngba ka jingwan jong kane ka tamasa sohñiam tra ba ki briew ki nang ithuh shuh shuh ïa u bad ba ki trai shnong ki nang nang kumno ban tyngkai ïa u, ba ki nang kumno ban leh marketing bad packaging ïa une u soh. Te ngi ïohi lehse ba ka sorkar kan shim khia. ka tnat agriculture ma ka horticulture ka shim khia. Te haduh katno ki paidbah kane ka dong ka thaiñ jong ka Nongjrong kin ïa ai ka jingtreilang? Ïa kata ma ka kamram ka dei ka jong ka dorbar shnong. Ka shong ba ka dorbar shnong ba kan pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ma kumba ka long hi mynta na ki paidbah ha shnong ki long naduh ba ka wan kane ka tourism ha shnong ki la sngewthuh. Te ngim skhem ba kane ka tamasa shoh yantra ruh ka long kaba ïaid beit ïa ki paidbah ki la sngewthuh ïa ka jingdonkam haba dei bad ka kam khaïi ka pateng bad ka kamai kajih. Hadien ngi la ïoh ban pynlait khubor ha ki snem mynshuwa ngi ki la khring haduh katta katta ïa ki nongwan wan peitkai. Khamtam ha ki bnai tlang ïa ka dang ta ka sunrise. Te phi lah ban ïathuh khyndiat, kumno ka shnong ka pynkhreh ka pynbiang pynbit ïa kine ki tourist? Khyndiat naduh ba ha ki snem ba la dep na ka liang jong ki media ka mo ki la wan hapoh shnong jong ngi ban ai khubor ban pynphriang ïa lyngba khubor lyngba ka jong ki. Te mynta ki tourist ki la bun kiba wan hapoh shnong, te ka shnong ruh ka la ïoh nong hi. Ngi la ïoh ban ai kam ïa ki khun samla ka jong ngi kum ha shnong jong ngi, kumba nga ruh shi katta shu ong ba ngi donkam ïa ki khynnah shnong ba kin wan phai hapoh shnong, kiba nang la start. Te mynta ki la don, ki la ïoh kam hapoh shnong, ki la long ki guide ban pynïaid ïa kine ki tourist ba wan hapoh shnong. Te sa kawei pat ka long ba nga kyrpad ïa kine ki tourist mo kiba wan ba kin ïa burom markylliang ba ïa ki nongshong shnong jong ngi bad ïa ka shnong jong ngi ba ki wan ba kin ïa sumar lang ïa kane ka mei mariang kaba U Blei u la ai na bynta ka jong ngi. Hato ka don em ka jingpynjulor, ka jingpynjot ïa kane ka wah bad ïa ki jingthung jingtep? Kumba ka long mynta hi, ka jingpynjulor na ka liang ki briew te kam don. Hei tang ka bor ka mariang, hei kata tang ngim lah ban mo, ka wan hi shisien lano lano ka pynjulor ïa kine ki site jong kane ka um, ba ka don ka pyntor kaba. Te na ka liang jong ka sorkar ki la ïaleh ban pyrshang kumno ba kin ai ka project ba heh hangne hapoh shnong jong ngi lyngba ka tnat jong ka irrigation ba kin pynbha ïa kine ki sawdong sawkut jong kane ka wah Umngot. Haduh katno ka sorkar ka la ai ïa kita ki lad jingïarap ïa kita ki project? Na ka liang jong ka sorkar mynta ka dang leh ïa ka estimate, ma ka DPR ka dep leh sa ka estimate ba ka na ka sorkar jylla ba kan pynbiang ba kan pynïoh ïa ngi na shnong jong ngi. Na ka liang ka tourism aïu ka la phai khmat ha kane ka jaka pat? Na ka liang jong ka tourism ngi dang dep leh ïa ka DPR. Te mynta kane ka bnai ba la dep na ka liang jong local MLA jong ngi, ryngkat lang bad ki officer jong ka tourism department. Te ki ong ba kin ai ïa kawei ka resort hapoh shnong jong ngi. Te na ka liang jong u MLA ruh u ong ba la shim khia ïa kata. Te ka agreement hapdeng ka shnong bad ka department ruh ïa kata ngi la dep ban leh. Tang ba dei ba resort. Te kiwei kiwei pat ka dang don hapoh ka DPR na bynta ban pynroi ïa ki kam pynroi pat jong ka tourism department sha kine kiwei ki jaka kiwei hapoh shnong jong ngi. Shi mynshuwa ba u hangne hapoh shnong jong ngi la wanrah tynrai da ita i Bah Rop, i ba leit bylla sha thaiñ Nongjngi mo, Nongjri. Jingshisha la don hangne hapoh shnong, tangba lyngba kata ka jingai mynsiem jong ngi, te mynta haduh mynta u la long kumne kumba phi ïohi. Ba kawei ruh kumba nga ong ïa phi mynshuwa u long ba lyngba ka jingtrei jong ka soil. Te ki la pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin ïa sumar ïa une u soh, ba ka sa don kawei ka por ba ki nongkhaïi ki sa wan hapoh shnong, te kata ka la jia. Te lyngba ka jingwan jong kane ka tamasa jong soh yantra lehse ha kata ka por lei ka long ka jingïohnong kham bun shuh ïa ki nongshong shnong, bad ba kumno kin nang shuh ban pyntyngkai ïa u soh yantra, namar ba na ka liang jong ka Horticulture Department ka la ai shibun ki tynrai, ka la ai shibun ki jinghikai ba kumno ba ngin sumar ïa une u soh. Hynrei pat na ka liang jong ki nongrep ngi dang duna hi. Ngi dang duna kata ka jingnang jingtip. Ngi kyrmen skhem lyngba kane ka jingwan jong kane ka tamasa soh yantra kaba ngi mut ban pynlong kan ai ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong. Haba ïadei bad kane ka wah Umngot mo, ka shnong jong ngi la kiar tawiar da ka wah Umngot kaba heh, kane ka wah Tangphar, ka wah Umli, ka wah Litang. Te kine ki dei ki wah kiba ai um ïa kine ki pyntor kba ka jong ngi. Te kumba phi ïohi mynta ba phi ïa ïeng kane ka jaka mo, phi ïa une u kba ba stem. Te dei lyngba ka jingai um jong kine ki wah kiba don hapoh shnong ka jong ngi. Te ka jingmyntoi kaba kane ka wah Umngot hi ka la ai ka long ba ki ai um sha ki jaka rep. Te kumba ong ïa phi mynne ka long ba na ka liang jong ka Water Resource Department lyngba ka irrigation ki la prepare ïa ka project ban ai scheme ha shnong jong ngi khnang ba ki ïoh ruh ban ai um sha ka jaka rep, khamtam ïa u soh yantra, namar ba u soh yantra u donkam shibun ka um ha ka por tlang. Te kane ka jingdon jong kane ka wah Umngot bad kine ki um sawdong jong ka long ki ai jingmyntoi shibun ïa u nongrep. Te sa kawei ruh ka Nongjrong nalor ka tourism ka long ka dohkha. Ba ki bun na ka dohkha hangne ki wah kiba ngi ri ngi sumar. Te sa kawei ngan lyngba kane ka khubor kaba phi pyni sha ki paidbah, nga kyrpad ba ïa kito ki rawan kiban kwah shane ba kin sumar ïa kane ka wah Umngot ka jong ngi, ba kin leh khuid, kin leh suba. Bad sa kawei ruh lyngba kane ka khubor ba mynta ka long, ngam pynsngew shisien ba na ka liang jong ka VDP shnong jong ngi, ka long ka VDP kaba khlaiñ naduh katta, te nga kyrpad ïa kito ki briew kiba mut leh sniew, mo, ïa kane ka wah um, namar ba na ka liang jong ngi ngi la ai copy sha ka office jong u DC ba ngin ïatreilang bad ki ba ngin ym shah ïa ki riewsniew ban pynjulor ïa ka doh um doh pnat lyngba ka dawai na ka ding, mo, ba kin tang, ba kin kwang bom hangne hapoh kane ka thwei jong ngi. Te lyngba kane ka khubor jong phi nga pynsngew sha ki ba kin kynmaw ba kin da wan khwai, shu wan khwai beit, hynrei ym dei ban pynjulor pat de ïa kine ki doh um ki doh pnat, namar ha shnong jong ngi ki don ki VDP kiba khlaiñ bha ba peit ïa kane ka doh um doh pnat. Te na ka liang jong ka PWD department ïa ka surok kaba ngi la mang nangne na Nongjrong sha ban connect ïa ka Jaintia Hills, te na ka liang jong contractor mynta shai shai u dang trei. Te na ka liang jong nga kum sordar shnong nga kwah ban kylli na ka sorkar ba hei dei bad kato ka jingkieng kaba na ka liang jong i Deputy CM jong ngi i la wan plie ha u snem 2022, te ngam tip shaei ka jah mynta namar ba khlem shym lah ban pyntrei ïa ka. Te ngi kwah ban kylli na ka sorkar ba sngewbha ban pyntrei noh ïa ka. Ba kum ki nongshong shnong khnang ba ynda dep kane ka surok kaba na ka liang jong une u contractor pyntrei mynta, ngi kwah ruh ba ka jingkieng kan dep noh ba ka kam kan ïaid shakhmat. Te kumba ka long mynta hi ka long ka jingkieng, ngim ïoh jingtip shuh naduh u snem 2022 haduh mynta shaei ka don. Ba na ka liang jong u contractor um shym trei ne na ka daw aïu. Te ngi kwah ba ka sorkar kan pyntip sha ngi kum nongshong shnong khnang ba ngin ym long shaiong, mo, haba ka la dep plie, la dep ot ribbon ïa kane ka jingkieng. Ba ki tourist kiba wan na shnong te ki la, ka jingpynïaid ki la pynïaid ïa ka dorbar shnong. Te ki don ki nongtrei kiba lum balang ïa ka bai rung, ka bai parking. Te ki don kine ki private parking ba ki nongshong shnong ki ïoh ban pynïaid ïa ki kali. Te ki la ïoh jingmyntoi ma ki, kine ki private latrine ruh, dang ki leit sha kito ki longïing, mo, kiba don shakang tu. Te baroh ka lum ïa te long ba ki nongshong shnong shane ki long ki la ïoh ka jingmyntoi haba dei bad kane ka jingwan jong ki tourist.